Saja sinpot ngai ko blei biang pi yaki bapet baro ki bakershan na kapor ya ka jing hikai ka jonga ya ki dawai khasi ba phin snahi bat ka don ro ka attachment ro nomor ki don arbanta ka wei ka de ka attachment ka banga attachment na kamta jong phi bat ka wei ka de ba phin snahi ya ki dawai khasi te menta ngadon hang ni uni usik mo nga jukot usik yakini yauni usik red mdai tu usik ba he ndai uni ude usik ba red te ho aswa bagan sapatai ba uni usik utrekam syakai ka banta te ngakwa ban penkan mau biang phi ba kador dawai menta ngala pen duna ba nakashikilo ngala duna kumbashi teng pawai kador dawai ti menta barok khaj ki paralog ki bala akwa ban wan ban nga dik mo ki baduk ki barangli ki ba jenjar ki lai yo hi ban donation na kamta ki jingsna dawai khasi ke jonga ba nadu ki bilor nadu ki kot ki sla ki banga ngasna nga hapan lot dak pisa omdon uba ia yanga but bilor te nga hap ban thet chitang ka we mo de kispa kumula yang de kispa ki hajar te ngasngo ban ong ipi ba kane kade ka tang ka donation na kamta jonga ba phinyo ban ya donation ba phinyo ban jam ni jingpang ki jongphi ho ki bon ba ki paralog ki parado ki parasnam ki bakwa manwan ho ki don ru ki balawan tang ba ki la phone nga ba don pisashu ma namar kala remthan hoi karem nomor banga ai yo bilor uba si ars sanspa mo kumba sanspa utu bilor jeri umrupa te ladangam kheng kumturu nganom mi shu nrei menta pin salap baka dawai menta kalong kaba best bat bangala sna do bilor nar te kador menta kalong ben mapin yano donation tang sanspa tingka pinda kisitom ayu yuro ngam khendor kansaru kaju badon mau sang khlai ki bom don khun ki ba mong ki do jam shapo ki ba pang libar baro khoj ki jajing pang asmar pang knyang bayo knyang ba yu re kador kalong betang sanspa tingka kata kadai ka donation na kamta jong phi yanga te yano in batai no yoni usla si pet phi i hang ne pet ulong kum tu te pet bha yo phi bakla nomor uni ude sit mo sigli kumbangi ong pet hang ne phi i uni sit ulong usla baret pet hang ne tu red bahasla te nakam tahu newsla pidon kam oh sorry bansian hakapor ba phi sum ma hakapor ba phi sum pidon kam bansiat lang ya uneu slasit te hadin ba phila siat ya uneu slasit rengkat bat ka nangta pinsim ya utu detol mo utu detol dawai detol tu phniang mo te sathe ha tu ka sum ga chong phi kan pin sathe ha ka sum ga chong phi bat sasum nai the shibun u detol nomar ka ba mi gamen the kumba shi shamoj lan shikli jing tap chong utu te sasum pada long iklong ne kitenmen kirang baro haba pidon kenyang daj agamet ke chong phi don ki kenyang nga baro khat ki jat kenyang te shet ya ko shet lang bot nu slasi bat sathe bat menthol bat sasum ya kamet ka chong phi bat nga tinga ai ki dawai dom ta ki lang kenyang dawai di rung ai dawai ta rung ai te tang na kamta
ka jing sum ga jong phi kalong exercise ha jing sum ga jong phi sngob ha sum bat set lang bat nu slasi chikham lani arkham ha ka sa sum te tang kum ta hi perlok khoblei shibon nin sir kundu pat ha ko pat ka video khoblei shibon ublei undon ka phi baro